Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong giri undai langit ndagi beriu kili ya be kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu. Ki jaka penlang umpanyang kila bethei bat kemding bat penmi ya katadam kebajur haki buon ki benta jong kanong ba teran harian baka Israel kala siat namding haki diki jaka bu umpanyang ki bahe haki kanong ba jong ka Iran haka miet baladam ki jet thma jong ka Israel kila siat diki katukani ki jaka bu umpanyang kentup ya ka Sharon oil depot kabadan hashaphang shate jong ka teran hadian kini jing sha siat ki video ki basapryang ki pen I ya ding ka baklang ka bami na kinala pen tuat bat na ki thliau habo khando ha ki babun ki jaka ki bala sapryang bha ha ki san social media loi I ki thlet ding bahe bat ka tadam ka barben ka bakieu shasun katkum ka kai phat na ke NY Times kani ka jing herthma ka dei ka sian ka banikong ban herthma bet shaki jaka penang umpnyang jong ka Iran nadu basdang kani ka thma ka Ministry of Oil jong ka Iran kala pintikna bakatu kani tali ki jaka penang umpnyang hateran bat albors kila shat herbom katkum ki khubor na Iran ka we na kini ki jaka penang umpnyang ka don hajan ka karkhana shna umpnyang bhakmat tam jong ka teran hagathan shar ri ka kinhun sipai Israel IDF kala ong bakla pendap ya kani jing herthma haki jaka penang umpnyang bat ki jaka penmi boarding hateran bat kala benrap be kini ki jaka la penan kam de kinhun sipai jong ka Iran ka IDF kala batai ya kini ki jing herthma kum ka jing herthma ka bakomsan shwa kani haju gasni ka Israel kala herthma ru ya ka Merabat airport ka bade ka lingswen ka babun kam tam ha Iran na benta ki jinglet habo gari kini ki jing bethei ki khlan hadu kata bagi lapen khnyo ya ki yang ki badan kumba katu kani mile ka jing jingai ki brio ki le thuru ba ka tadam ka barben kala her shasun beneng hadian ki jing bethei we unong shong ule thu ha ka BBC ba ka jing shai na ka jing bethei kalong kum ka miet ka bala kala long kum ka sngi u Amir Zayed Iravani unong mikmat jong ka Iran ha ka United Nation ulaong bakumba shi hajar lai spa lai pu arngot kinong shong kila yap bat diki hajar ngot kila minsaw ha Iran na ki jing herthma bala penlong da ka United States bat Israel bat kumba khatwai ngot ki brio kila yap ha ka than golf bat sakhatwai ngot de ki ba yap ha Israel ha ka ni ka tayo bala dep